Draw, ka lucky draw ba yn pynneh hi da ka group jong ngi hangtei ha Mawlyngkhar, Janpung Pamphyrnai, kaba hap ha West Khasi Hills District. Te ki paralok rawan lane ki paidbah sngewbha wan shim bynta ïa ka lucky draw. Ka lucky draw kaba dei ka first prize da ka 8 rok lane 20 lak. Khublei phi paralok kiba ju peit bad kiba ju kyrshan ïa kane ka channel. Te mynta ngan wanrah biang sha phi ïa kane ka poster kawei kaba dei hi ha katei ka 5 tarik bnai ba 9, 2026, kaba dei ruh ha ka sngi Khwai hangtei ha Mawlyngren, Kynshi Diwah, Lawkariang. Kata ka long ba ïa ka jingïakob khwai kan kut ha ka por 2:30 janmiet. Ka lucky draw pat kan don hangne ha Mawlyngkhar, hajan Hapung Pamphyrnai, West Khasi Hills District. Te khlem slem ngan pyntip noh wut wut ïa kane ka notice na bynta jong phi ki paidbah kiba ju sngewtynnat ban wan shim bynta ïa ka lucky draw. Ïa wan ïa wan sha ka jingpynkhlaiñ lucky draw, ka jaka kan dei ha Mawlyngkhar, hajan bad ka Pung Pamphyrnai. Ba yn pynïaid da i Bah W Marngar, Bah R Syiemlieh, Bah Kynjai Thungni ryngkat bad ki paralok. Ka tarik kan dei ha ka 5 tarik bnai ba 9, 2026. Ka bai tiket kan long 300 shi tiket bad 500 kan long ar tiket. Ki prize kin long kumne: ban kong da ka brand new Thar top model five door lane pisa 20 lak, kaba ar da ka brand new Bolero lane pisa 10 lak, ba lai da ka brand new Celerio lane pisa 5 lak, ba saw da ka brand new Alto K10 lane pisa 3 lak, ba san da ka Alto K10 barim lane pisa 2 lak, ba hynriew da ka brand new scooty lane pisa 1 lak, ba hynñiew da ka scooty lane pisa 1 lak, ba phra da ka scooty biang lane pisa 1 lak. Ka por pynïalehkai kan dei 5 baje janmiet. Yn pyndait da ka LED screen ha jaka ba pynïalehkai ïa ka lucky draw. Yn ai por 10 minit ban wan shim, lada em wan shim yn pynïalehkai noh da kawei. Ki paidbah kiba wan thied ïa ka lucky draw kin sngewbha ban kohnguh ïa ki volunteer ba la buh ba kin pynïeng ïa ki kali ha ki jaka ba la pynbiang. Ïa ki tiket yn die beit tang ha kato ka sngi, 5 tarik bnai ba 9, 2026, bad ngi khlem die online lypa. Te ïa ki jingtip kiba kham bniah na bynta kane ka lucky draw, phi lah ban phone ha kine ki number phone kiba ngan sa buh ha screen. Te share ïa kane ka video sha ki paidbah kiba ju sngewtynnat ban wan ïashim bynta ïa ka lucky draw. Phi lah ban wan hangne ha jaka ba kane ka jaka ruh ka dei ka jaka jngohkai kum ka tourist spot. Ïa kane ka jaka ki la shim wai ruh da ki seng bad ka group jong i Bah R Syiemlieh. Te paralok sa wan ha kane ka jaka, ka jaka ruh kaba itynnat bha. Kumba phi i ha kane ka video, phi i kine ki lum ki wah, ki jaka, ki khlaw ki btap kiba pyngngad bha. Te hooid, mynno mynno ngam pat ju ong ïa phi bad ngam pat ju pynbor ïa phi ban subscribe ïa kane ka channel. Hynrei mynta nga khot, nga khot da ka jingïeit bad da ka jingsngewrit, sngewbha ban share ïa kane ka video, kumjuh ruh ban subscribe, khamtam ïa kito kiba nang wan thymmai ha kane ka channel. Da kaba ka rit ngan kyrpad ïa phi, kumjuh ruh ban wan kyrshan ruh ïa kane ka game bad ïa kane ka lucky draw hangne ha Mawlyngkhar, kaba dei ha ka 5 tarik bnai ba 9, 2026. Te tang kine ki jingkyrpad rit ki jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh.